u briew uba na ka nongbah San Antonio uba la 20 snem ka rta u la shah kem na ka daw ba u la siat ïa ar ngut ki briew ïa kiba la ngeit ruh ba ki dei ki kmie ki kpa jong u hi. U khlieh duh ki pulit u William McManus u la ong hynnin ka sngi ba u Michael Viehberger u la shah kem ha kaba u la siat ïap ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Hadien ba la don ruh ka jingïasiat kaba la neh shipor arpor bad uwei u pulit uba la ïohsngew ïa ka jingsiat jong u ïa la ki kmie ki kpa na sha shiliang surok. Ki jingthoh jingtar hapoh ka ïing bishar ki la pyni ba u Berger u la shah set phatok hadien ba u la shah ujor ba u la pynïap briew katba ym pat don kano kano ka jingtian bishar pyrshah ïa u. Ïa ka bai jamin la buh ba kan long $500,000. Kine ki jingthoh jingtar ruh kim shym la pyni ba um don u nongïasaid aiñ uba lah ban kren na ka bynta u Berger. U McManus u la ong ba u Berger u la rah ïa ka suloi rifle bad ka suloi shotgun bad u la siat ïa u pulit uba la poi ha kata ka jaka. Hadien pat u la pyndem bad aiti noh ïa lade hadien ba une u pulit u la siat kylla ïa u. Ïa ki met ïap jong uwei u briew bad kawei ka briew kiba don ha ka rta kaba kumba 50 khlieh eiei ïa kiba la ngeit ba ki dei ki kmie ki kpa u Berger la lap nabar ïing hadien ba u Berger u la shah kem. U Berger lymne u pulit ïa uba um shym la pyllait satia ïa ka kyrteng jong u kim shym la mynsaw eiei ruh em ha kane ka jingjia.